Kajing ai kublay ya pi way pe way paro ki basngap at ki basya skor ka tien ka jong blay hagani ka clip mat nga da ai kublay haga kerteng ka pathiang tam Jesu Christ wolong nong pen em jongi nga kwa banwan ra biang ya ka kubor babha jong ka Christmas nga bu ya ka kerteng ban keren hagani ka clip mat ini por iba lengkot siapang arjait ki rukom mane hakapor bakhayu Jesu ngakwa ba phian ya phai na ka ktien ga jong blay na ga gospel kat kum Matthias kalenong ka baar ngin ya pule ka tu kat ni ki rekhot na ka ni kalenong ka baar nginomla ban pule lut na ka daw jong ka jing lengkot jong kapor henry ngan pule tang ya ki katu kat ni ki dekhot ngan pule nang kong ki dekhot ka baneng kong ka ong kum ne habalakha yu Jesu ha Bethlehem Judea men bau Herod ulalong usiem hakmi lawan ki riustat nari mingi se Jerusalem kida ong hangnu ubal ladang khasian usiem ki chiu nabangi layo iyo klor jong u hakrimi ngi layawan ban mane ya u hangning yo i ya kiriustat kibana rimi ngi kidawan ban wat kanang ya kata ka jaka balakha ya usiem kijiu bat kidaya ong hangne ka kila kidaya tho kida ong ngilawan ban mane ya u tikani kadai ka benta ka banengkong ka ka bangyo i kinong mane ki banengkong hangning yo i de ki riustan na rimingi kida don sisa kata ka jingtmu ban mane yo neus iem ubadang khasian jong kijio bat kita wan rengkat per kita kijing ais ngobha bakilara bat ki wan sisa da kata ka donut ka bakhoy da ka donut ka basngur ban ong bangi wan ban mane yau neus iem jong kijio ubadang khasian ubalong u Jesu Christ haga dekhot ka balai ka yathu yangi Henry habau Herod us iem uli asngawi kata ulaki wen bat ke Jerusalem baro lambat u te haba ki le lumlang ya orang ba lengdo baro bat yakinong tho upai ba ulakeli ki hangno bon khai ukres ke ka beja kalong bu Herod anda bali asngawi ka ni khubor begini ki riustan kilawan ban yatho ulaya lum yakini ki nong tho yaki rangba lengdo ki breu ki basiam phang ya ka jing tho jong ka tien ka jong ublai bala bola keli naki hangno bala tho ba on kha ya ukres bat ki le thu ki ong bakat kum ka jing ya thu lupa ba yo Jesu on kha ha Bethlehem hagari Judea te ka ega baja kalong ba u Herod ulapha yaki hagdokot banyo ka ong kumni onda kum tau Herod aba ula khot jarjar ki riustad ula keli biang ro naki yaki ayom baula mi pau utau klor bara baula pha no yaki sai Bethlehem uda ong khilet no yawat biang ru utau kundung banda pila siam wan ya thu patanga bangaru ngan yo ban mane ya u hangding yo i saya ya uni usiem Herod pat upenun kame gane ka kentien ka ba uang bangaru ngan yo wan ban mane ya u kiriustat ki ong bangiwan khnang ban mane u Jesu u Herod ru uang ba ladapi la yasiam yauta us iem jong ki jeu barang sukha Herod uang ki riustat ya thu lam yanga
bangaru nganwan ban mane lam ya u te arjat kinong mane hakapor balakha ya ujisu lani arjat ki rukom mane hakapor kabu ujisu wan ban shem ga jinglong brio ki riu start na rimingi ki barawan sisa da ka donur ka bakhoi ka donur ka basngur ban ong ngawan ngiwan khnang ban wat yauta usim jong ki jiu barang sukhasian ban ngirawan ban mane ya u usim herot pat ubadan ka jingki wen ha men siem usngau bitar ban yo sngo basa we ba yo usim jong ki jiu ubadang sukha la kha namar lada uni usim ki jiu la kha kadon ka jing kandon kata ka jing ditron no ya u la ne ka jing penhiar khat no ya u kum uta usim te kum tau herot ulas ngap jar halade henre po ka donut udon kata ka mensim ka ba utmu ban peniap ban pendu yaune usim jong ki jiu barang sukha te nak ta ka dau ong upenon kam pada kani ka kentian ong kilet ya wat yu tau khunlung ba onda ba pila ya siam yu ya thu pat hanga bangaru ngan yu ban mane yu henre ngila ban sngo thu karukom mane ka bakumno kata ka jingkwa ka jong uherot lani ka rukom mane ka bakumno ka ba uherot ukren na ka shintur ka jong u klamar ta tien ngi sngo thu kamdei ka jing mane ka ba shisha klamar ta tien ngi sngo thu bakadon da ka weipat ka jing tmu haus iem herot paralok ba ie koki para bangai ka ka bangagwa ngakwa ban wanra ka sembo jing perkhat hakani ka klip mat kalong bahabangin rakhe yakani ka Christmas lani yakani ka jing wanlong brio ka jong uji su hakini kisngi kibang sian ngin sarakhe ka ka bangakwa ban ong kalong to penlong yala de kum ki riustan na ribingi ki banda wan shisha da kata ka donut ka bakhoi ka donut ka basngur ban ong try ngi wan ban mane yame sim ki sim utrai Jesus Christ ni da wan shisha ban mane yame na do ka donut paro wan omlong tangkum tau herot uba tang na jrong nasla uong bat u keren bangan mane henre po ka donut don kata ka mensim shisha ban mane bon ba hibreu kini kisgiru kipen kre tangi ka basabar kum kadak ban mane tangi ka basabar ban pen i henre po ka donut kamdon kata ka jingkwa shisha ban mane henre ka jingkhot ka long ba ba ka jing kentu i ba ka jing pen kan mau ka ni ka klip mar ka long tungin ya wan ban mane shisha yo traya ka rukom ka badai hagane ka jing rakhe jongi ya ka jing wan long priu ka jong ujisu wat ai ba ka mensim jong herot kan don hangi bangin suang tang da ka sintur bangin mane ya u bangin supen i ban lani ngin supen pau sabar bangin mane ya u henry tolong kum kita ki rustan na rimingi bahaba ki siam sisa uji su kita mane bat ka basngotna kalong kim sim lalit phai su so herat ban yathu bakilaya siam ya u kres ubalakha sing on sam kulai henry ka bakile ki kongu e ka sur ka jong play ba kinom let phai pat so herot ban yathu namar ka donur ka jong herot kadon ka jing boman hangta tina kata kadau ka jing kentu ka ka klip mato ai bangin don ya kata ka donur ba shisha bangi bawu abangi wan ban mane utrai ha ka ni ka Christmas to blame kerku amen.